ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Nado ka sngisat jan jong ka tayo baladem, bat hado mentaru, kinong yalam ka BJP, nakani ka jela ka balayalam, da uba Ernest Mauri, kimpat yo ye Kynduh ya menteri katanat ki kampo yang ke sorkar pedeng u Amit Shah, nakabanta ban ya Kren ye ka airline permit, ka bakipaj ba kani ka jela ki dawa. Haba ya Kren bat uba Ernest Mauri, lengba ka telefon, uliyatho bahado menta kidang ye Kynduh ya kinong yalam ka parti, ka bakentum, ya u presiden barangba jong ke BJP u Jagat Prakash Nada, bat hakajing Kren bat unada uba Ernest ulaong baka BJP kandang ham ban bishar banyak bha ya kajing dawa ILP hagani ka jela na baka kwa balada yoru kandai ka an ka bakhlan bat ka bala ban pentrikam ulia thu shushu mo unada kwa ban long kumha kapor bala ay jela ya ka Meghalaya ha ka batang upod usam uba biangru kamdan uba Ernest ulia thu ru ba hadu menta kinong yalam ka BJP na kani ka jela kidang ya Ksaid ban yo ye Kynduh ya u Amit Shah ban yo ye Kren chapang ka ILP lamar baka bor ka bakhado ka syong hau se ka pon ka mat ka beningkong ka ya Kren batu ka dai chapang ka political situation ka ba reveal state chung pom Meghalaya mo nang tang ya Kren du batu marmat ka ba dai ba kani ka corruption ki dis council bro artli ka GHADC ba GHADC nang tangi layak talang dun kenika corruption on the illegal transportation of coal. So ulah snap hai kenika jing ai report chungi bat nila attach siru bat ki dokumen ke nila yo through RTI no. So un sapik bani ai kani nang ta ka baar pat nila ya Kren phangka ILP issue. Ka bangila pensu yo ba ka dei ka jingkwa chong ki pai ba ki thang ba implement ye ka ILP. Nila Kren sani ba wong kani kadi kamat kaban ya Kren batu Amit Shaji wong to milawan bani Kren yang ai kani ngaladon ka hok manta bani Kren namar ta parti ayun to bari bani Kren ni kamat un ya Kren sani bha batu home minister bakanu ka an bakanu meteng ho wong bom dei ban ai ka an ka baksun trikam haba ai ka an kani ban trikam ndekin ban kaban kumuyo ang state kumuyo inyo ai ka state klem put samsam tak ILP lu kam degin bat suwan ka ILP ko baksem don bedian kadi bandon ka badon bak ain te kata we bat ka balai ka point pat nga ai ya kanika organization report ha ka ba ulas ku komen do kata ta banga ong yu bagi district ni ada form lu per hoit nakin riputli ki mandal bagi konsulsi kemud live sautri ada kendiat kisah nomor badon uni covid lamla ban trouble saboro ka we ka district puk state bat ula ai ko jingero ya ki nong kikam gejungi ya ki nong trekam ni ki parti member gejungi ya ki nong kikam samtam ki batristom ban pen sapriang ya ka parti ya pok state gejungi kata ka dengan message ko buai ko tenat ba nong ka appreciation kan ka acknowledgement ko buai ang itai namar ba ka por ka New York ba nilai sum nilai sani nilai Kren itai ki mo ki mat lai ni mo